serwakai mentah hang te pok khnai la hi kum uwi na ki sakri pai ba pat kum ka parti ka banget mo ha kata ka jing persya ka jingi ya ka jing penswaka ya ka pisa pai ba kai ka bangi i abangnya keleng-keleng ka kada pen no man sim mo haduk kata-kata ben i ka jing penswakai ya ka pisa pai ba ko ma pi ong ma pi mentan ba kini ke assembly ke batmai stang makin pli mo sa stang ka tu ni kaba kata ke assembly ke bariman ke jing tei ke bamalakasi jing penpra jing tei jing penpra jing tei te nga nget kala de ke por bagi pai bakin i kini ke perkhoi hoi desi ki samla ki buat RTI lani ban kren i persya ya ka assembly kimla mo tendrei kum kinong song snong ni hap hi ban keren ya ka ik bagi ban keren ka belalong palat mo kamla ban long bangi pek ki khmat ngi mla ban keren kani gadi ka sensyar pai ba kari sensyar pai ba te kalong ke ba sosi kade ke jela ka ba dup ka jela ka ba krong ka jela ka ba dapram ka ru komplut ya ka pisapat ka bam don jingkai pen pra manta tei la shai i sitio pen pra biang tei biang tengangit begini ke perhot ki jinglong jingman ha ka jela jikin pen perkhat mayu pai ba kan ha kari ka jingi ba ka jingkla kala don kambanwan bala da ka jingkla kamwan na thai ki pai ba ka bha ba ki nai ut hiru kani gadi ke por bikin hapan yeng ada kimnut ban yeng manta ka bha ba ki nai yeng syu ki por ki banwan te kum ka parti ru ngine yaj ban persukhu iki pai ba ya kani ke jing penserwa ka kam de tang hapo assembly kileng pile po main secretariat pini de jing tei ki renovation kat ba kata ka secretariat ka batmai ka lapan kre bantai te nganget upai ba un bishar un penun kami ka bor perkhat bani baki ke baro kim long ke bai bai ya rti kani ka jala ka jing jing kli phi menta phi osno ye ka jing panma jo ka sarkar de ki hajar klor kajing tei ke assembly hajar klor kajing tei ke new secretariat de hajar klor kita ki medical college de hajar kat sami phai de hajar klor manu ba execute ke construction work to gidi ke local ne ki ine hi kim dei tang kini ru ki try muluk ki try jaga jingi de beri ke mana ba paling imdan ki beri ki belum qualified mau ki beri ke pala atau kembali ke kamram joko sarkar ban yalam lenti ya kibri bikin kiu kenapa kata ka pisahkan tulun balik minta ka yau ka hat karit ka hiar makam dan ke circulation joko pisah ka jala ka jing tenamar kata tau ngimi bagi ta ki jingwan ki pen mento yi kan itu kan ni ngan dodon kamban ong nge upat ba hi u la smutu hi kumno ban ya keren kata ka diga surkren jigi pai bagi babon ngim dan kamban ong bakile kumta na kumta jungka upai ba menta ula udon ka jubab haladi simet te ngenget ba kan poi ka por mo kumba ka don ka jingong kamla ban sulong sa kumju ka jingya linti ka don ka jingkala te ka jingkala hikan wan ka jala ka jingi banget biki pai ba kan sanang i khama ike ha ki por ki banwan